Blei fi baro sashi simpat agane ka step iyo ya ka ban sngap na Ka Ktien ke jong Blei kata bagi nang sngap Ka Ktien ke jong Blei kata de mangi biyo jingkerku shibun Ka Ktien jong Blei shibun jingkerku ka Good News TV ka ai ku Blei fi baro ha ka kyrteng ke jong U Khrist ku belong nong penim jongi ha ka de ka step ko bentang ka bentang Ka Ktien ke jong Blei banginnya slok lang shipor ngan shim na ka gospel kat kumu Markus kalenong ka basaw ka dikot ka balay pun riyo hadu saw po ngan puli ya ka suki haba kila eno ti ya upat ba kila litlam ya kumba ulong haka lieng hanri don ki wei pat ru ki lieng lambat te laki ke eryong ka bakraw bat ki jingat pelung kila palok syaka lieng kat bansa pendap ya ka uti uladon haka tedong galieng bau yok thia haka singkli kiti kele kursi yo bat ki ong ko kenran mem sut nyau satia bengin sayam habau la kiti ula sneng ye kele air bat ula ong haka duriau long jai jai wat ki shu kumta kata kele air kala jam jai bat kala long ka ba jai jai air ki parlok ba it ling ba jong kani ka bentan Ka Ktien ke jong Blei ka mat len ka mat pang ka bang kwa ban ye pusan lang ri ka por ka long to sneng ya ka Tynrai piki senran habang yo I negeri Ka Ktien ke jong Blei ki don ha senda ba U Jisu ki don ha kata ka jinga lenti ke jong ki de ka liang what aba ki don ba U Jisu ka eryong ka lebe ka jing ki palok jo ka duriau bat ka Bible ka itu ingi bat kalalong ka ba isir kay kat hadu bakila so kung makin yap no na magata ka jing shir kay pingi kan mau begini ki senran jo Jisu lele ki don na plain jong ki kalalong expert bat ka duriau na mar ki long ki ba im jak po da ka batong dok ka hanai penpan ha ka ba kum gane ka jing ja ki barok ki le shak tieng bat ki le sngow sha kat ban yap no dah kan ni Ka Ktien ke jong Blei kapan kan mauru yang ngabat ye pi wat lek berkat bangala pediang yo Jisu ke daun jonga nganam ye kenduk shu ye ke jing ye ke jing jenjar kini kinwan hanrei ke badan kam kalong ngin ye kun marwai ne ngin ye tu ho Jisu ladang ye kun marwai ngin long ko bini ki senran ba ngin so ko ban sayam hanrei ladang ye kun ye tu ho Jisu ke ke ban saja ke jing pelat habang puli kini ke pentan Ka Ktien ke jong Blei pi ha ka ba U Jisu ula kien dah bakila kersi yo bat anda bola ki ula sneng ya kala air ngakwa ban bu ka jing kali pi balai U Jisu sneng kala air kadau kolong kal air ka de ka Tynrai ka ba pen ki ya ka duriau ka duriau hi ka namla ban chuki palok kumta de namar bakadon kala air namar ka jing don juga kala air kala pen ki ka duriau bat kala ki palok kat hadu ba kala jan pengam ya ka lieng ka bagi ki senran ka bu Jisu kidon haba U Jisu la sneng kala long jai jai parlok ba I da kan ni ka jing slok na kan ni Ka Ktien jong Blei ngakwa banwan ra ye pi bateng teng kila ban don ki eryong ki bakin zaman sema ka yeng jong pi ki don kini ki jing apalo jong ka duriau ki bakin zaman sema ka jimut rakat jong pi ha ka yeng ka sam ka jong pi kila kerpa chau trai utrai I kemba u kampatiau I kemba kam don ki jing pelan ngakwa banwan ra ye pi lembai ni jingpuson lang ngin yet ya ka Tynrai yo don ka ek ka basalendet jong kane ka bla penlong ya kane ka duriau ka bakin zaman sim ha ka jingim jo fi ya kane ka air ka bakin sim ha ka jingim ga jong fi ka yeng sam jo fi bakan ki phalo kan adu fin snow ile de kumban sayam kanumut apdeng jingi kane ka por ki bas snow ile de shisha ba fidan apdeng jo kata ka jing ki phalo jo ka jingim parlok ba it kumno pinle panbo no men sim bakoi on iarap ifi ba fin yet ya ka Tynrai
ba fin ye ka Tynrai ka ton ka wei ka khna ka bangi kendo ka jing shitom jo ka kala jor bha lawat kita wai kita shin la let sumar hasalong shagawati hanrim idak bakan yo khya hadin ka tu ka ni por ka jing slop bat kata ka khna samla ka jing shitom jom ka ka long ka bakta shga khli haba ka thya kam tip shu ban khe nda haba ka khe bade ting ting kam ju yo thya ka pe sa ki kman bat kala ring rai kho ka ban sa stang shi eng bisna nama ka jing shitom jom ka hadin bangile yo ban ye kren ngong ya ka imat don ka ka buwet ka bangi don kam shishai ka jing plai ka jong trai kam de ka jing pang yo don ka jing tim anda ha bangile yo ban ya slak kum ta ngile yo ban kli pertho ya ka jing long jing im jing man jong ka bat hakmi blei ule ki kamba anda ha bangila sneng ya ka ta ka Tynrai ka bor jo ka jing tim haka yeng ka sam ka jong ka fitep ka baja la penlong jai ya ka bat menta ka le yo kya ka long ru na ka benta jong fi ki parlo e ka long ru na ka benta jong fi ke ne klimat ba fi yo sngawi ke ne le se fi ong aning im yo la chu ne ka jing e fi ka jing pang hi kam de ka jing ker khu yo fi perkhat ka jing pang de ka jing ker khu unu ba perkhat ba ka jing pang de ka jing ker khu bha hi nai duai nai lichim duai hiru bali banui ka jing ker khu nu phi la ngi perkhat ba ka de ka jing ker khu em ka jing pang hi ka de ka jing sneng sampa ka bangi don kam ban yo ma de ka jing pen kya da ka bor ka jong U Jisu ha ka kyrteng ka jong U pin yo ma be ka jing pelan wat phi ka Tynrai wat de ka dau o bleu no ai bor fi do men sim bu khoi pin long ki balan ka duriao ka long jai ha ba U Jisu la sneng itu ka le ha ba U Jisu le yo ban sneng ya ka Tynrai jo ka jing jo ka yin ka sam ka jong pi pin long jai ma phi pin yo ma de ka jing plat ka jong trai parlo be e ini lelang shu blei ka jing duai bala da fi snol thu shi shang yo dei manga yo dei ka yin jonga ka badon ya kata ka bangam lap ru ya ka Tynrai balai ba ka yin ka sam ka kolmar hadu bom i thu i thau shu ka jing pang ka wei din ka wei msu shu ban lan ka jing kamai henrei ka pisah kamlang yo don ka jing tem namar ka tangin duai ha ka kyrteng ka jong U Jisu la ka don ka pop utrain yo ma la don ka jing tem ka bla tem ya fi ba ka yin ka sam kan don ka jing plan ha ka kyrteng U Jisu ba ka ding fana ka jong utrai ngin duai a blei bodu kupa sngewbha beneng yai nu yame ba bilang U Blei jong ka Bible U Blei bom jukala menen mentas ke ba bom jukut ki kamba jome ki jamenin ki jamenta ki jaru la shai me benjai jai ya ke ergong me da pen ko ru ya kata kal er ba ka duriau try ha ka jinga lenti jo ka jingim ki khon ki jame ki ya kendu ya shibun ha ka jinga lenti ya ki dikil ergong ki baken jamen sem ke baki phalo shisha ka adu baki sungo ban yap bam don borsho ri try ni pai ka khmat shame ngere duai ko kenra bangi sneng ru ya ka bor jo ka jingtem ka bakta ya ka ying ka jong ki khon ki jama long bala pen kedia no ya ka bor jo ka jingtem ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba ka ding phna ka jong U Jisu ni sneng ya ki men sim bamman ki batmu ban pen sniu ya ka ying ka sam ka jong ki khon ki jama ba da ka ne go try Jisu ki khon jo me ka yotep ba me la pen jai ya ke ba jing pen kya kan long ka jing plat kan long ka batang na mi ba tang ha mi go Jisu ngin yo ma de kata nyai ngo ye me go Jisu ba mi yo sngow ye ka jing duai mi yo sngow ka jing duai jo ki khun ki jame ke bi ya duai lingkat ba u shak de jo me ke por ha ka kyrteng U Jisu i pan ngi dem ngi ngo kini bararu amen